Benta na kaktin ka jongublay ya kabang akwa, ya kabangin ya penlejing mudha ka nagapor kalong. Naga kitab ka jongu Isaya, unong ya tulupa ka lenong ka banriw. Kadukot ka banengkong hadu ka bakandai. Nang ta nginyo ya kaban pairo, ha kikam jong ki apostol. Na kalenong kabaar, bana kadukot kabakhanreu, ter hado kabaar poway, kikten ki jongblay, kilong kumne, ha kasnembos usaya ulayab, ngalayo iyaw try bauda syong, halor ka khed bajrong bad balapan kenteu bat ka jansyam piar jongu kalapan tab ya ka temple kiserap kilayeng haneng jongu uwe ula don riu teli kitab nyang dakiar teli utap yala ka kmat dakiar teli ro utap yala kikichat badakiar teli uher te uwe ula perta hawai pat badulong ubakoj utrai kipai kakando baro kadab da kaburom ka jongo kinong rim jong ki kerdap kila winro naga jing sawaw ta uba perta bad yaka ying la pendap da ka tedem Tengala ong kordit yanga namar ngalayap namar ngau breu betengit kirim yang sentur ban ngasyong hapedeng upailang batengit kirim yang sentur badulak ta ya ka sentur jong adau ulaong hakmi kane kalakta ya kirim yang sentur jong me te yaka jingbom hok jong me la weng no bad yaka pop jong me la pen khoj no te ngala yos ngau yaka jing sawal try bawong ngan pa yano badu e uban lek naka benta jonga te ngala ong nga hangne to pa yangan Tin ka jong blay na ki kam jong ki apostol ko mga laong kaong kumne hinray kane kalong kata balaong daw Joel unong ya tolopa kan jaro hakisngi kibakado ong oblay bangan teno no mensem jonga halor kado baro te ki kon shenrang jongpi bat ki kon kan tai jongpi kenya tolopa bat ki samla ki jongpi kenyo i ki jingi tupao bat ki temen jongpi ro kin posneu ya ki jing posneu bat halor ki shakri jonga Shenrang bat kentay hakitakis ngingan teno nauman sem jonga batin ya tolopa bangan pani ya ka jing pelahap neng sejrong bat ya kidak haka kendo setbian kasnam bat kading bat ulo otetem ya kasngi yon pen kaladom bat ya ubnai yon pen kalasnam mensyua banwan kata kasngi ka jong utrai kabakrau bat kabaitrim bat kanjia ba uno ro ubakot kerpat ya ka kerteng utrai te on pen im yapi leng ba kini kidekot bat hakini kidekot ngakwa ya kaba ngin ngap ya ka kubor ka jong blay ka bakaktin ka jong blay ka yato yangi
yaka jing don kam jong ki samla bat yaka jing pendon kam ka jong ublay yaki kon samla shenrang bat kentay ka jing pendon kam ka jong ublay yaki kon samla shenrang bat ki kentay ro ka jing don kam jong ki kon samla hajine ki sngi kilong ki babon hado kata ka jing bon kam haki skol ki college bati university haki jing pule ki jong ki ka jing bon kam ka jing don kam ka jong i haka jing ya wat kam ka jing ya wat jam haka jing do jing kermen ka bom snow to kom no ban le ki decree ki baki don haki kti lembat ki certificate haki almari ki jong pi haba pi pej pila snow tight pila snow nya pila snow luwai naba om don kano ka lad ka lanti ka ba pli pi ki kon samla haki ne ki sngi ki ba bon na pedang jong pi ki ba ya haka tem jong ka jing bom kermen hinray ngakwa hagan nga por governmenta banya toya pi ki kon samla baka don ka jingerman ka ba how play ka bangin pai ki kmat ki jong i show uy saya unong ya tulpa ubaka kerta jong o kalong ar po snem ka kerta hakisngi jong ka jing sloj kisngi jong ka jing long samla ka jong o barha ka ne kapor uyoi ya ka jing itu pau shapang ublay the vision of God kane ka bangi ki kon samla hagini kisngi ni don kam ya kaban yo ya kajing itu pau ya ublay ubadang don halor jong kaket uba bishar uba sanshar uba tiblot uba yo ilot ya kajing don kam kajongi hakajing em kajongi baru ne ublay he is still on the throne udang shong hakaket kane kadai ka vision kabama pi ki kon samla pi don kam ya kaban yohi hagine ki sngi ki bambanta nalor kane ka vision of God ni kwaro ban yohi ya kane ka jing shisha ba unong ya tolpa uyoi ya lade nangta uyoi ro ya ka jing yoi ya ka percaya ka bajot bat ka barem bat ka snow tenat kalong bahaden jong gane ka jing yo i ka jongu yo play ka jing yo i ka jongu ya la de ka jing yo i ka jongu ya ka percaya ka bajot bat ka barem uyo snow ya ka sor ka bawan no play bat kata ka sor ka bawan naka ket kajong ublay kalong mano banlay wisaya upen kentang yalade hakata kaduan kabuyo hi yakane ka vision madabuyo snow yakane ka jinkot wong atray nga hangne pa yanga nga hangne pa yanga kalong gajing sisa bau play udon kam bat ukwa yagaban pendon kam ya pi ki samla hakajing em ka jong pi ka jing long samla ki si jong long samla kalong kalenong sier jong ka jing em the golden chapter of life hakabang idon kam yagaban pendon kam yakini ki si ki babhatam jong ka jing em ka jonga ba jong pi kari ka don kam ya ka balang ka jaj benreu ka don kam ya ki samla ka balang ro ka don kam ya pi ki samla bat ka ba kam tam kalong ublay udon kam ya pi bat ukwa ban pendon kam ya pi haka jinghem ka jong pi
gom kikon samla parabangai beja. The youth with a vision kalong kabangi don kam hagene kisi kibamanta kisamla kalem ka vision kalem ka nega jing yoi pau kabanau play God's given vision pilong kom kaleng la nega chat hagaduryo ba kabapim step hangno ban leye kajahat hagaduryo ba hagabakakayay kadon kamyo kampas ubalong uternia magnet ubakadaw ya kasyatay ba ya kasyati ban batay ya kajing ya lenti ka jongki ki kon samla ba ya hakajing ya lenti jong kajing em ka jongpi. You need a vision kabawan na ublay God's given vision lada klem ka nega vision hakajing em ka jongpi kalong kumapi ya hakajing matla but hakalanti ka bapimpat yu ya manoro namar kata ko kisamla ba ya ngapil ya pi hakanega por bapin yo ya kanega vision ka ba uplayo na hakanega por ka ba manta playon da karku yangi para bangay ba trayon yarap o trayon ay por nagabanta jong aba jong pi bon sin ublay you don't come, but open don't come. Yaki samla kente but shenrang ula pendon come. Yaka Esther pendon come yaka Hannah upendon come yaka Rebecca upendon come yaka Deborah upendon come yaki prophet upendon come yaki apostle upendon come yakita kiba ula jet. But ya kita kiba ukwaban pendon kam kiba don leng bakirta barhakane kalampung ba jong gane kesni. God wanted to use you hake jingim ga jongpi lada pikloy yakaban ay yalade lada pikloy ban pan kentang yalade lada pikloy ban pai ki khmat ki jongpi show but ka donot ka pli with an open heart. But Pippin, do I have anything saying? Manong here I am, send me. Payang atray ngadon haganega jaka utray undakarku but on yarap nakabanta jongi hakanega text yakabangala puli happy. Yoi yaka jindon kam ka jindon kam ka jongublay yakaba ukwae yakaban pendon kam yakikon samla kiba ki jongi kumangalong ki prophet ki senran ki jongu Jesu haka history of mission ki missionary lang bakirta ki balatep hakari China ki balatep hakari Russia ki samla missionary ki balawan hakari ka jongi ki missionary ki balawan hakanagari ka jongi haka Church of God mekalaya bada sam umat balapan yeng haka jilom jing tap hamau prem kaya to bau blay upendon kam yakikon samla nyai ngoyo blay nakabanta I brother and sister maiden ki missionary ki banang kong ki bam shamla like pie show sha America la tep yaki haden bakila ay ka hatam jong ka jinglong samla ka jongke rayun yaram rayun ay born na kabanta jongi hakaba ngin yo yakane ka vision ya ka ba ublay wai ya o isa ya o samla nong ya tulupa jong kito kisingi yo blay ubakod. God is holy. Play ulong ubakod. Baru kod yang iong piday banlong kibakod. Komba mau ulong ubakod.
kakten ka jong oblay gong sok ki ba ko ka donod na bakin yo I yo oblay ni shakri yo no oblay o ba ko ni don ha ka juk ka ba shai ka bangi ong ha gine gisngi ki ba manta ka juk ka ba shai kabashay hadu kata ka jing shay kabakim septing shu yo blay kim each shu yo blay kabom don shu ka jing riu blay but kabas ngo si ekalong bakilan yo blay man mga don ha Germany lain bay dia nga yagaban yabam but ban penlong ki jing tuai ba ki jing slok hakawai ka yeng kabaru blay kabatiblay but kabay yo blay Kidon tanguway ukon ubam marway, baru ne ukon ubam marway, ubam septing blay, ubamid blay, but ubalan blay, ubangom don blay hagapertay. Ngayoy ka donod yung kikimi kikpa, haba donu kon tang marway, ubakomune, kajok ka basay, kajok ka balan blay. Para ba ngay biing, kidon kibalan yaw blay, da kabashay hakabapaw kabasngawsi kalong ngi play yo blay ngiyo mangi yo ngi len yo hakajingim kajongi para mga ibi yo trayon korko badun yarap nakabanta kajongi onaw layo iya kani ka vision Isaya hakatuko por hakaduan kabakantang ulayo iya lade Baduang yang ini kikantin, woe unto me, kordet yang namar ngalayap, ngalongobat net kermiang shantor, kay conviction kabawan ho, kababaro si kata, tip baulong ubalayap hakapop bakijing tala, jong ka jingim ka jongo, de tang hangne, ondaw layo iyo play, ulamat, ya kajing penkento hagaman sem kajong ban yo I yalade kemba ulang baduong yang ini kikantin kortet yang para bengai be kajing yo I oblay pala dangim yo I yalade kalong kaballe no hai ui saya uwan nakayeng kabarublay ui saya uwan nakayeng kabatiblay ui saya uwan nakalongyeng kumbadon kinong ya to ki start Bible ba uday ukon jong unong ya to pa ula yo snow ya ki kamba bat ki takla ki ba play ula le ki la yo snow ya ka kubor ka jong u play u badon bor badu bala baro Henry shamla mat shamla shem shamla yo I yo blay dala de tang onda ulai mat ulai sem ulai yoi ya ke ulai seman mat ya ke jengkan to halal ki pop ki jongo ban yoi ala de kombalong lese kombalong ki babon na padang jongi hagana ke seng hagana ke por governmenta piwan ki yeng baru blay piwan ki yeng ki ba ye jo blay piwan ki yeng kiba tibreu kiba tiblay hinray mo pim tip yo blay pim septing yo blay but pim semla IT la de ho blay but pim semla yo I yo ta u blay u boko de nagabanda kata daw ba piyan haki jing snow ba jo nagapatay ban jingi haki pung ahor jong ka pop haka jim ka jong Henry pim tip ya la de kiai pilong Trau nyarap nagabanta jongi bahaga nagajiya seng kading ka jong mensem bako kan yo ban pen ko ya pi ban tang yak ke jing tungit ka bahaga donot bahaga miang cintur ka jong Isaya kan chang ya pi yang aro haga nagajiya seng ka bamanta ka basngo tenat ban yoi ya uneu prophet uba kraw o jongoblay uba terwai yalade penkentang yalade o IT yalade baduang try ngadon hang ne shem yanga ngadwai oblay hagan nagajiya seng baun ai hangi
ya ka jing itu pau ya bleu bokoj but yangi ki breu ki balong ki balayap ka pap ki jing thala ki hor ki bangi jingi manaka sngi hagi jing thala jong kana ka jingim baru try on shim yepe lada piwan daga donod barro ban pan kan tang yalade ban IT yalade banong kumong po ayu try memon yanga ban le on daula ya shem ya blay but ya jing pan kan do hasit tenglanti jong kalanti jong usha Damascus but ban duai kumba duai wisaya unong ya tolpa try shem yanga kajing pendon kam kajong blay yo isaya kalong kabak pela haduk kata-kata na ki major prophet yung ka testament berem ki minor prophet yung ka testament ka berem kajing pendon kam kajong blay yo isaya nadu kitu kisngi yung kajing long samla kaba ula pen kentang ula IT yala de banong try shem yanga ngahang ne ngalakloi a try ini pet kan dia kita bat swaban pe kita ngakwa ya kaban pai kan dia ya ka jinglong ka percay hagidu ki sngi ki jong saya politically haka sansar ka khadar ka don ka jing ya keni bor ber ka jing ya letma hagine ki ri naka banta ka ta world supremacy ya ka ban long kli ya ka ban long nong sansar ya ka ban pat ya ka bor bat kane ka jinglong jong ki to ki sngi haka jing bom song sok hapatenga tma ka donro kiai ki basneu shibone hagaliang jongka imlang ka salang haga imlang ka salang ka don kane ka kharaiba ka bapen ya khat yo baduk bad yo baruspa ka don ka jingle ben le kho ya ki kante ki kon swat ki rangli ki juki ki kop shiliang ki sam shiliang la sanshar don bor dakine ki breu ki badon hakabor bat ki badon ke spa ka hajar ka pesa ka tengka ka sensyar ka khadar bat ki nong bishar long bakadon ka corruption ka basharkay hadu kata ki nong bishar jong ka to ka por la ye cho yangi baki long ki bakarap hadu kata ka ri kabanyo yakinong sensyar bad yakinong bishar kiba karap kata keri kalong keri kaba jenjar sat na kiri kiba jenjar na pedang kiri jong kiba jenjar kini ki bribe taking judges kiba syang hagabor la supait lendat ya ka hok ka jong ki kon swet bat kiru kan thai la pait lendat ya ka hok jong ki tu ki ba klembor bat kala long ka jing sneu ka ba krau ha ka to por na lor ka tal ya to yang ba ha ka na ka por ka ba kum ka ne la don ka jing ya kni bor ya ki jaka ya ki puta balabat da ki tu ki ba don da ka bor ki ba sensyar ya kaban shem ya kaban korup ya ka jaka ka ba kuntai hok ya ki ya ka ba kinle kumta henrai haga du por kala long kumta badu bleyu pa yo isaya hakum kata ka por bad hakum kata ka jaka kalang grabbing forces ka betray hagi du kusni ka ba kido ki rangli ki juki ki kop siliang ki sam siliang ki hon swet ki ru kan thai ka jing sha le bor ka jing sha ban bor ka jing sha thom bor kala long ka bahado kata hagine ki sngi jongi ka don ka jing srim ka ba krau ya ki sngi ki jongi saya
kajing ya kwa ya gabom dei hok ban yo kajing ya kni bor ya ki jaka ki puta ngiyo iwar hagane ka krem badonam jong pi kino mau senram hagabadon manoro mano kiba ikwa ya ka ban shim ya ka ban kam try ya ka ban ngai ngo yo blai na ka ban ta jong pi kino sensar kiba le ya ka badai na ka ban ta kari ka jaj breu ka hima bat ka snong ka ba paunam tam ka jong pi hagabarthai baro kawai Uisya don kane ka khubor kumunong kit khubor balunong lam khubor u prophet u noya tulpa u deyuta u bayasai hakmat yang ublay na kabanta kajing jat kajing pay na kabanta unong pop na kabanta kiba pop hakmat yang ublay kumbaya sa ju Abram naga benta ka Sodom at Gomorrah u prophet u longuta u bayeng hakmat yang ublay badu bayeng hakmat yang gibreu ban walam yaga khubor ka ban ublay bat ka khubor ka ban ublay ka bu ai lengba Isaya kalong yaga khubor jong ka jing penimei ka khubor jong ka jing penimei bat kane ka khubor jong ka jing penimei kalong ka khubor ka batang hau Jisu baru Jisu hi ubalong unong penim jong ka percay uba Isaya kwa ba way ka way kin mat ya ka jing snei bat ya ka jing penimei ka jong oblay Isaya dai mau ubalaya to ya ka jing wanong breu ka jong Jisu hagabawang hakmi ka thai soti kan pun kon bar hangilai yo kon on khat ya ka kerteng jong uba plau nong slau blai ba krau bor pa ka bom jo ko us em ka jing suk dai Jisu ken ubalong us em ka jing suk batang mau ubalong unong penem jong ka perthai nga khod ya phik samla hagane ka jing seng ba ka lampung ba ka bamanta ya ka ba phin mat ya une unong penem jong ka perthai ubade unong penem jong phiro hagane ka sni bad ba phin mat kan ya ka ta ka jing suk ka bala kren haga jing seng ka badang shudap ka jing suk blai hagane ka perthai ka ba jot bat ka rem on na philamat yo Jisu kumong norwai ka jing suguai u Jisu Kristo trai ngala shem jing hon na sedem jing ukon hagana ka jing seng nga khat ya phi one u play udang don haga khat u piang ya phi u tap da ka jing isnai badunai ya phi ya ka jing suk play ka ba shisha ya ka ba ula kular Isaya ulang mau uta unong ya sa ya kamadu blai Isaya ulang unong ya tolpa ubawalam ya kata ka kubor na blai hakabuwang alete nginya sanya lembat nga ong utrai laki pop jong pikila saw hany kinli kat kayong laki la saw buto kinlong kumusnyo lang brat badya kanya ka kubor ka jong blai Isaya wai daga jing slur Isaya wai ya ka khubor jong ka jingkermen hagitu ki balado ya ka jingkermen manang ta uong ro yau pailang jong ki to kisni ki balong hakata ka dur kumbang ala ya to pi uong to wat pi yau trai kad badang laban shem tu kerpad yau kad baudang hajan udon hagan ngapot nga kantu ya pi kamtam ki khon samla ban wat yo bat pin shem yo hagan ngapot lada pi fai khmat haune ublei ubakot ya pi ubadang don hadumenta haga khet ka jingis nei ka jong ublei ngap ya ki kantin jong Isaya wong to ngap ya ka tin utrai pi kinong sanshar ka Sodom shashkor ya ka hukum ublei jongi pi upai ba jong ka Gomorrah
ya kaban lei ya kine kijing knya kijong piang aong utrai kajing knya hautrai kabarengkat lembat kapop hakajengem kajong ke ngalania ublei wong kajing iubi tang kabapitang hakaduan kalong kabai jeli haki khmat kijong kijing ruai kijing duai bat kijing yero yau blei ubakoi bat ka donut kabapop bat ka shantor kabatngit kilong kum kijing ai kijong ublei kijing ubi tang ibong alai jeli ngamla saya ki wadwalam sho yaga jing ai kabatala bad yaga jing ubi tang ka jongpi yaga bamanga ngai jeli unai thamai ka sabaton ka bakhot jing seng ka jing bom hok bad ka jing seng ba kentang ki ya klelang badu blei wong ngamlaban saya kane ka jing ya klelang jong ki jing ai ki ba kentang bat ka jing shakre blei ka bom hok kamij ka jong bilil bat kamij ka jong blei hinai gine ki sni ya ki bangi em ha gine ki sni ki bamanta ha ka ba ngela ya pan ya solang ha ki jing mane blei bat ki jing shakre blei ban le ya ki ei ki ba kentang hakmat jong blei obokoj henry ka donut ka jong e bat ka jinghem ka jong e kalong ka ban so si yo blei nang ta ka jaj ben re Israel ha ka do por ka ba snow si kalong ba kalong ka jaj ben re ka ba la klat yo blei hagis ni jong e sayang ya to ye pi bra nolor ka ta ka sanshar ka kadar nolor ka ta ka jing jot ka jing pei haka imlang haka salang bat ka bak ham snow si shu kalong ba ka don ka jing hier haka jing long bakan jaman same haka jing shakri blay haki tu kisni ki jong oi saya ka jing kwa buram ka jing age pa pertai kam sa kut tang ho pai ba henry kalangam kalatrei ya ki lebi ki rang ba lang do ba ya ki to ki ba khot ya lade ba ki day ki prophet ki jong oblay ka jing age pa pertai ba ka buram pertai kala wanrung hapo jong ka temple kala wanrung ba kala yo jaka ha ka temple ha ki to kisni ka temple revenue lene ka jing mi na ki temple kalalong kabakiw stet hadu kata kaspa ka hajar ka jing don paisa tengka haki temple yung gitu kisni kalalong kabakraw kaban kam palad banya kaspa kababat haka imlang kasalang ka jing tuit kapisa hapo yung ki temple kibalong ka kini kisni ki balang henry kajinglong gabakan jaman sem kalayap kajinglong gabakan jaman sem kalahir kajinglong gabakan jaman sem kabomdon man sem syo bana kata-katao boblay ulapa iya u esaya ban pendon kam yo bat ban perta yakini ki kenten ki basngoma hado kata-kata ka jaj ben reu ba pop u pailang balaban khia da ka bom hok u sambai ki nong le sneu ki khon ki ba pen sneu ki la ino yo try shadin ki la klad no ka pateng ben reu ka bala thang sao ya ka jing ya tiblem ka day ka to ka poru isaya but ka day ka ne ka por ka yongi ka bamenta habau breu ka breu la thang sao ya ka jing ya tiblem haba ki le ka pop
kim ngau shu baka day ka pop ki don na pnang jong phi ki khon samla ki bala malen ha ka pop ka ba phim ngau day baka day ka pop la thang sao ya ka jeng ya tiblem ka pateng jong ki sniu isaya bat ka pateng jong ki sni jong menta kaya seriem hado kata-kata ki preu ki bala le ya ka basang kim snow day bakalong ka basang namar kata ki ya le ya ka pop la thang sao ya ka jeng ya tiblem ki le ya ka basang kim snow bakalong ka basang ngidang wan hagi jeng seng ngidang snap ya ka khubar blay klem don ka jeng kendo kumakendo ui saya banonga ngalayap hatu kamlong kumta hagi negesi kibreu kibayale ya ka pop kilong gimrao jong pop om dai phigi khon samla ya ka pop ka ba phile habo mun semu jong bleu pun kendo ya phi balada phim pandem haga jeng penrem ka jong mun sem phi ya le ya ka badon na filam malen ban ya le ya ka pop ka ba shirkai hinrai phi sngo ba kam dai ka pop wat phi le ya ka ba sang hinrai phim sngo sang haga jeng em jong phi kam dai ka ne ka jok ka jong em ta kumbalong haga jok ka jong noah kabale sang para kantai para shenrang kada heki sni gi jong noa kada heki sni gi jong ulad ki haba ki lei ka ta pop kim snow show bagadai ka pop kamlong kum ta ha gi sni jong imanta bale ya ka basang kim snow bagadai ka basang ya ka jeng penrem ka jeng pen kendo ka jong play pim snow to show pim snap show ya ka jeng kren ba dia ka jeng kondem ka jong mun sem kalau long hagi sngi ki jong wi saya ki long ru hagi sngi ki jong e manta isaya wong kari jong phi kala kanja ya ki sinong jong phi la thang da ka ding ka khando jong phi ki nong wei ki la bam do ya ka hakmat jong phi kam long gum da hagene ki sngi jongi bat kata ka khando jong phi kala kan ja kom ka jing pen jot thiau da kinong wei la da utrai cham la pen sa ijing sa iberit ngindala long kum ka sodom ban ngindala ya serim ya ka gomora ai ngồi yêu blay bầu đăng phân sa itai jing phân sa ibret bầu blay siam la thang yakinong ba ki jonge hagine ki singi hagine ki ri ki jonge ho ngale ya pe hagi television ya ke ai ka ba Hollywood Los Angeles California na ki ai ki bang yo i haga jing em jonga nom la ban klat Las hagaba rengkat berdua pastor ngaya lang ban pech yaki jing pla berge jing internet jong ke Hollywood ka jaka ka basyong kini ki celebrities ki actors but ki directors jong kini ki film ki bakit kom ka jing jelay ka jing to jong kawa yaki pop kla jong ka pertay hagine gisni bador na habang page habang ya hang ne Hollywood ban pai sa kadyang mat ka kamon ka jonga ki heritage buildings ki balatay ka jing sa kan mau yakine kinong shem mat kinong yalam yakane ka colony ka ba shong kine ki actors but ki actresses ki warwai ya ki jeng ruai khala ki bawanra ya ka kubor na dujok haki screen jong ka nongba America
bat kabawan manta hakan ka state ka jongi para bengai bayi hau try Yesu ngamlaban modor banyoi bakito ki basong hakito ki yeng ki surak bat ki plau jong itu ki yeng ki jong ki bakila ino dak ban pet yap nagataliding ka babe yaki haga jingbe kaleher kabakit yaki taliding naki klau bamarjan yung ka Los Angeles bat ka ne ka dong kaba itanatam jong ka nong ba kaba ki khot yaka ka Hollywood badon nangalapet yaki ngamlaban mudur yaka bakum kata kila pet yap nagataliding ka yung bitar ka yung oblay ki pet yap hang no haka wake singi kensa poi haki taliding yung ka dujok kabakinom la show ban pet yap hang no unong pop ulaban pet yap hang no ba pi pet yap kading dujok kan lap ya pi kumba pe kaleher yung kading basirkay ha Hollywood kan pe yaw nong pop haka yung pet yap ka yung lem daw kloy ban pai sa Calvary ka destination ka bakot ka jongu kalong haki taliding jong ka dujok para bangay bay how try Jesus haga naga kalimat jong naga por nga khod yapi one show ka jing khot ka jong blay ka don judge ka banengkong ka ka general calling ka bar ka ka specific calling lan ka special calling haka general calling kabo blay ukhat yung nong pop haki kjat yung kading pna ukhat yung nong pop ki khon samla ban pai shauta u blay u badang don haka khat ban pai ki khman ki yung pi show kaba khat yo way po way kaba day pi haka na sngi bad yang aro bangin pai ki khmat ki yung show bad ban mat yaga jing isnay ka jong blay kabar ka jeng khot jong golong bau don ka purpose ya ka jeng im ka jong he God has a plan for you udon ka plan ya phi ki khon samla way uban trip ya kala shai ka jong phi dai tangu blay u trip badu khot ya phi hakana ka jeng khot jong ka jeng pendon kam ka jong ya phi kala bandai ka ministry kala bandai ka kamba kentang kumbaya shonglang kini kibabat ya kibaba ya kiu jong utrai kalaban long ka jing khot jong phe haki jeng shakre haki jaka kibamangi kinong tre ngim laban rong ban ngim yo ban rong un pan sle ya phe unai ka bor ya phe ha ka ba phila badu blay reng kat lambado ban pen rong ya phe haki jaka kibat don kam tam haka imlang kasalang banra yepe banyalam yepe haki jaka kibat kentang bat kibat kerpang omday tang ki ambassador of Christ ki ambassador haka pertay jong ka jeng yeday diplomatic relationship jong kiri ke pertai ke filaban rung habau blay rengkat lambat fi ulaban le ya kiai bara dau pensaj bor ya fi khadu ke banga kwa swabangan syangna ngapen kan mau ya fi ko kisamla be ba hakane ka jing pen tray kam ya gane ka vision ka bau blay you I happy pi don kam ya ka jing pen crack pi don kam ya ka jing pen sle
พี่น้องคำอยากกับบอร์กะจงมันเซมบักโฮยองอุบเลยหากจิงเอ็มกะจงพี่หัดเดนบะพี่ละเป็นกันตังหัดเดนบะพี่ละองตรายงาหังในผ้ายังงาหัดเดนอยากกับบะพี่ละเป็ดกิขมัดกิจงพี่ชาวเพลย์วัดดอนหากะแคดอุกว่าบัดพี่ดอนคำอยากจิงเป็นสเลอยากจิงเป็นแครบัดอยากกับบอลกะจงมันเซมบกโคจงเพลย์กะมาอุนไอฮับปี้โกวราบังไงไปเยะอุเพลย์อุนยรับนักบันทาจงอาบจงเพลย์Hari ini kita lihat sengi, badang sudap, kari India, kadang sudap, ya kapan celebrate, ya kan kebakiong kan National Youth Day, berhagane kan National Youth Day, ka team jongka kaong kumne, arise, awake, and be realized. That you have the power, the potentiality. Kata kadai ka team, jong ka National Youth Day, ka ba POE ha ka television ka jong pe, but ka kot, gong, arise, awake, realize your power. Toki, tokandit, totip, ba fi don ka bor. Henry hagan ka bor kat bakot ka bor ka jonga ngakwa ban khot ya phi samla arise awake and realize that you have no power without God klemublay ubahagaket demo banai bor ya phi breu umla Yakabanay bori of he. Thank God. Nakabanda ki political leaders ki jong ikibadon hagan nakapandal. Ka dream ka jong ki. But ka dream jong ki babon kalong. Ya kaban empower ya ki samala. Dekata kabang ipulin ng kong. Hakin ki manifesto ki jong ki. Henay nga kwaban ya to ya pi hagan nakapor. Ubalaban pun ko bori of he. On that day, ki minister ki jong Henry ban aibor ban pen ko bor ban pen pray kam yanga ba pi ki kon samla kade same ba ko jong oblay badu blay u ba ko ubadang don hagaket he wanted to use you ukwaban pendon kam ya pi tang lada pi pendem pi penjem yala ka jong ka donut ban yeng, ban mare, ban IT, ban penken tang yalade. Banong try shim yanga, pendon kam yanga, naga benta ka buram ka jome.
Adon Shimon, Gilway
Kita kewa